Kajing syak penyap jong wewe habret ubang cipos na merta na kasnong tangar ki riu trang senam bamla satia bentip hakamit jong kakan yutrik rumpang arjar arsawa kasnong tangar kalapan sungsi ketang jinong snong bat kipai ba jong ketika tan halor kene kajing ja kum kajing penrem ki runar kipai ba nong snong jong kasnong tangar bat umlur lambat kiwi de kisnong na katan petar khama ringkat bat ki kena skol mentakasi ka arpo artrik rumpang kila yang snok tilang ban pelong kajing ya ipai ba haringkat berki plakat aki keti ban perta perem jor ki riu trang senam halor kene kajing jabat bandawaru ika hok jong tuwe habret ubala syak penyap kene kajing ya ipai ba la sedang na kasnong umlor bat penkut pat akasnong tangar hakabala penlong ru kajing yelang pai ba hakabala wan bani don benta naduk kinong ilam snong paper kinong ilam sang halang bat ki pai ba na ketika tan haba ajing kerana kene kajing yelang na kaling kinong kerana kila pan pawe kajing sosi ka bakrau halor kene kajing jaga basung syarkai bat kila perem jor ki riu trang senam kibla le kene ka kambaman hadu bakim khenshu ika men sembreu jong uneu kena bapli ubala syim kerki ya kajing im ka bakordor jong u ha kiriu transnam harra kajing kerpat jonga ya ki bahaya ngasam khamtam ki kimi ki pa nungkong nung syap kalong bapin nambat ya ka bor lane ka ain hala ka jong kakti seo ba bapin nambat ya ka bor hala ka jong kakti ya ka ain namar bang sautu mareyo ya kada kejing tim ngamudur ya lade balaraja yang hun jonga kai ke banungkong ke bang ade menle kombo hun jonga lo ya ngarung ade benyap kata kada ka rai lane kejing kujumut jogi kemiki pa namar kata nakalyang jongka western riboy dorbar ngakan tu ya pi ki bahaya ngasem bapindom sim ya ka ain halak jongka keti nang de sakmat bu ya ka ain hakti ke jong blay bu ya ka ain hakakti ke jong blay ne hakabor jong ka ain ka jing sosi ka ba dan klik ban batai kane ka de ke jing ja ha ka jing tip jong ngaru kam de ka jing ja ka banungkong kalau benlong ka de ka jing ya rally jongi ka de ka banungkong ha ka de ka arti di snong handai ka jing ja ha ka jing yo jing tip jong kala bende ka sen ka ba ar ne ka balai handai wat la ka taru to yuma ki para nok som snong baye komala pentau da ex president jog western riboy ka basniu ka mi hina ka long basniu ka babha ka mi na itlong babha namar kata kane ka jing sniu ka badan kane ka mensim merat kamde juga mensim breu ka badan ha kita ki badan benca ban sim ya kane ka mensim jong neu habret kila phong ya kita ka mensim merat tang umrat ubanut ban penba ban priap ya ki paramrat tang umrat ubanut ban sim ya ka jing em jong ki paramrat ubreu te am ki badang dan ni ka mensim tip breu te blai ki badang dan ni ka mensim breu ki menut ban sim namar kata ban pendo ya kada ka mensimran ki badan na po no put jong ka sinong tangan kadai yang iki nong song sinong nadu ke baret hadu ke belasan bangin ya long seteli ban yang ha ka hok berkata ka hok kalong bangin ya rating khong ya ki jing sneu jong kada ka thain ka dong jongi ngilan ya ka jing sisa kum ki nong song sinong ki long kmi ki long pa ki samla ka ai ke banjia bat ka ai ke jing snow jongi ladakne ki jingjia ka jia ki khun ki jongi ngindai ban bu ya ka ki jingmut hangi iwei pa iwei ba ngimdai ban su snap jar nginmi sekmat ban pen pau ya ki jing penrem ya kine giru transnam bat ngidakan tujur ya ki bor jong ka an bakin kem mardor ya kine besim ya kine ki jingem ka jong neu hebret bat ngidakmi lantiro bauta ubale ekane kakam unyo ya ka jingpen saja katkum ka an ka baude penyo suang ba ngiladan igibor jong ka an hendai ladang ngitip do pai ba ingade ben lek syo do pai ba hi ban penyap yo kum penyap yo ne habret bomdan ubadan pedeng jing loilu pempetip ya kasniu kasme jong kene perthai te na kaliang jongi penrem juri kini balik kini kakam bat ni penparu ke jing snolam ni ke baying basem ke balamat ya kini ke jingja Henry kalong ka ba syam jenjar Henry mantaga sni karno ngis ngudap ka mensim ngis ngudap ka taga gado anur ba kumangi kisalong mi ngilayu i ba ma pi pilayawan hangne ngir ngikwa ban yasno alang bat pi
namar ngikwa ya kata kajing suk kajing syong hagane kasunong jongi kajing sngo kajing syong singan kano kajing sngo jenjar ladangin lek nang ne syamlur tang dum khandiat ngim sngo not syu tang mi syabar ngim not syu namar kata kajing smeo kam tam hagane kadi bu aj kadi tanglang kano ngi lek sitom man pen jem ban penjak ya kata Henry kajing jenjar jongi kalong apa himla syu ben batai. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CN helpline call center